All India Radio Shillong ka khubor ban puli do Elma Arwar kimat bakongsan jong ka khubor ai khusnam ka United Nations Food and Agriculture Organization ya ka jilla Sikkim bakadai ka jilla ka banin kong ha khri bar ha pathai baro ko wei bakan pinni ya ka jingthung jingtap ibam ai dawai khlam ka kunro jong ka jawai public school bat ban ya lai kli ki kali hado aspa laifu atli ladon ki puja pandal ha ka jilla melia ha ka ni ka le nyam puja menta usnem but job ke India ya ke West Indies da shipo wicket ha ke jingila kai tes ka ba ar bat ka ba khadu ka khubor ka bumnya ka jilla Sikkim kala khuri khusnam gold award na ka United Nations Food and Agriculture Organization future policy halor ka jingla jong ka jilla Sikkim ya ka jingpni ya ka jingthung jingtep ki baklam ai dawai bat kani ka long ba ka jilla Sikkim ka de tang maka ha ka ri ba ka puthai baro gowai ban kani ya ka jingthung jingtep ki baklam khle dawai kajinyo jong Sikkim ya kani khusnam kolong hadin bala bishar ya jingthung jingtep jong ki pat kiri badon hado absent kiri kari Brazil Denmark bat Ecuador kilong kiri bawan ba ar hak dan kebar ka United Nations Food and Agriculture Organization kalau ong ba ka jilla Sikkim kala yarap ban ajini kai hadu 10,000 mut kinong rep jong kiri jong ka perthai boro ko wei ya kani khusnam bala yo da ka jilla Sikkim on salit piang do menteri rang ba kani ka jilla Upawan Chamling menta ka singi na room ka kenro jong jawai public school West Gentle Hills kala khlem no ha ka step jong sni blai ha ka ba laban ni light li kali ki bayang hajan kani kenro ka jing khlem kani kenro la smooth khu ba ka dei na jing tai to torti jong kontraktor ubla plongkam de ki matat sudan ya kani ka kenro ba khlem lala ru ban khu ya ka ha ka por chitan sni jong kani hi ka sni kat kum ka jing ong jong i ram thang pangam te iwe ni kinong shong shnong ila kano ba ka jing khlam jong kani ka kenro kadai na ka jing tre khlam ko ru kontraktor ka tana PWD ba ka jing bam shim khya ha kinong punya ka school ban pe binya shwa ba ya kani ka kenro ka IIM Shillong menta ka sni kan sapin I ya ka National Geographic Film ka badai halor president bagan jong kari u EPJ Abdul Kalam ka badai ru ka lingkhu singkha ka ba prafnos nam menta ka sni kumaj pin kama u EPJ Abdul Kalam ula khlat ha ka ni ka nongba jongi ha ubnai nai tung jong snam ar khatsan ha ka por ba udang I lecture ha IIM Shillong ba ka ju ka snam ka ni ka school ba kala play ya ka Center for Policy Research kum ka dak pan pin kama burom ya uni uru khrau ka Tripura Road Transport Corporation kala penbet pan aila di kipat ba banpet ya kala nyam puja da ka helikopter ha ka jala Tripura haba kren megla thai khubor hanin gasni u chairman ka Tripura Road Transport Corporation u Deepak Majumdar ula pentet bakani ka jing aila di kipat ba banpet ya kala nyam puja da ka helikopter kanlong na benta laisni kata ha ka sni nyam puja samtani navami badashini ka Tripura Road Transport Corporation kala pentet ru ba ka helikopter kemudian pratli ka jakasyong labu khnang na ka benta kani kala nyam puja ha ka ba khandut li tiket pante man kasni ba yakini tiket la banyo na ka bus dipu kemudian ha Krishna Nagar nadu menta kasni bat ka do jong tiket kalong khanno spa tingka marwai bat ka por balabu bakila banpe ya kala nyam puja na helikopter kalong apusan minin ka jilla mindra menta usnam kandan hadu aspa laifu atli ki puja pandal ki bakan thup ya shispa khar atli ki puja pandal harilom khasi kharoi tli ki puja pandal harilom jantia bat shispa khandai tli ki puja pandal harilom karu ka central puja committee ka bade ka khlebu jongboro ki puja committee kala pempa ba jilla nyam puja menta usnam kanong ka bayai be ya renti habaro ka we ka jilla ka central puja committee kala pentip ru bakan sapulong ya ka chimpun khut ya ka jakabrat blai hapulo bat su kala pentip ru baya ka jakabrat blai hawa umkhra la penkhut nadu hening kesni bat on sebeteng biang menta kesni bat kumjuru on seben khut biang ha ka arpho bat arpho tarik menta ubnai ka CPC kala pentip ru bakan sapulong ya ka SK Das Memorial Drum Recital Competition ha khapratrik ha ka RR koloni puja pandal renja lembat ki kiwe jing ya ka ki bakan thup ru ya ka jing bisar ya ka puja pandal ka ba itnat bat kan sai tam kani ka do ka All India Radio Shillong ka bolam shpi ya ka khubor ka Delhi ka longgar la penkhre ban pelong ya ke International Silk Fair nadu khandu tarik menta ubnai ba lakhmi inti bakinan palat spangut kinong pemi sai dia ha kani ka International Silk Fair ka balai sni ka balong ha Pragati Maidan la su thoru ba kinong thit sai dia kin bul ba ha kini ki laisni ki bakan thop nadu ki bari ha ka ba kinong pemi sai dia na Jammu Kashmir bat ki jalla jong ka than chate lamni ki yo ban pemi bat de ka telong khubor ka yo thoru ba lamba ka ni ka fair ka jingo nong kala manong hadu
$4 million bat banpin kena susu bakari India kari ke bawang baar haka perthai banpin mi yang kisai India. Ha Assam katanat irrigation kaladawa da ka executive magisterial inquiry halor ki kambam sab ya ka scheme jong katanat irrigation habakran bagilap thai khubor hin kasni hagati umantri ka sarkar Assam beripet ya katanat irrigation u bhabesh kalita ula pentip bagi dan kilap thai khubor jong jala Assam kibala pun pau ya ka kambam sab jong ka scheme jong katanat irrigation ba ula pentip u bakan sedan ka kenhun ka balai ka banwat banyak ya kan ka kenno bam sab ya ka baun kli da Deputy Commissioner bat hadin ke jingwa binyak bat dalap badan sisa kata kakamban sam on pensitom bet ya gitu ke badan ketim. Uli menteri ulapan benaru balak datung ya sambut kita khot nak benta ke jingjang kam banwa jing sisa ya kini ke kambam sam. Ukalita ulapan paru ya ke jing senusi halor kini ke jingja dah ke boong bak sarkar Assam ke dan ke jing temu ban pinki ya kinong rep hakaban nak leng ke sarkar keladap ai hadu kendai hajat li ki shaluti wel sya kinong rep bat kelapan trekam ru ya ke Pradhan Menteri Krishi Sisai Yojana haka jela kenang ban pinki ya ke rep karyang haka jela. Vice President kari Venkaiah Naidu labat ha ki engineer bat ki technologist bakin pentingna baki teknologi ni ki kor ki batmai ki ban aji mentor ya ki reu madan ki nongrep ki reu kenthei bat ya baro ki nong song jong kari India ba ya kani ulong ha ka por bu aji kan ha ka wei ka program ha po ka jingpet jong ka Beyond 20 by 2020 campaign ka balong ru ka lingkho dap akusnan jong ka Indian Institute of Information Technology ha alabat mena ka sinsajan ulai du ulong ru ba ka science and technology kalong sisa ka pensuk ya upat ba ki pulit kajela Tripura kelapan pau ya jing suskan ba kajing nyam Durga Puja kabade kale nyam ka bahe du ha kajela kanong ka ya be ya luti ba kanong ni kanong jing ja ka basungsi u DGP kajela Tripura u AK Shukla haba aya ka press conference ha Agartala u ong ba pulit kajela Tripura kilalong ki balak re ba ban peknor ya kajia be ya luti jong kale nyam Durga Puja ba ulaban rap lu ba watla kamsim don kanong jing penma hele ki pulit kanong pat ki ba pen kre lupam susu u he pulit ulapan bakin dan hadu khandai spa sampu pratli ki Durga Puja pandal hak jaka sor bat siaja sanspa ngrip khnai tli ki Durga Puja pandal hak jaka nong usukla ula ongru baki to ki puja pandal ki badan jings e yo mi kano jingja on peknor bahaya ki da jingbu ki pulit pahara lembat ki ko CCTV ume u DGP ke jala Tripura ula pentep bajan baro ki puja pandal la pendai da ki CCTV Nagaland ke Pradhan Menteri Ujwala Yojana kalalong ke jimentoy ke basikadai ekilong ni khamtam ekito ki basa hak jaka kendong jongka Kipare district kani ke scheme kala jimentoy ekilong ni ki bawan makalong beduk hak bagla yo ekitiar set ki bakhut hak bagla la ban penjana minta ya ke kot khia batbu banne sai ki we ki kamde ka Kipare district kadi ka Wainak district ka ba sadin tam ha jala Nagaland regani ka jing sadin kamsim na pingkan din pat ya ka district administration but ya ka nodal department jong ka food and civil supply ban pen trekam ya ka Pradhan Menteri Ujwala Yojana sa kilong yen kibaduk kibadan pat ya ka jingkwa banyo ya ki tiaset LPG ki bakhut bat limba ka jingyo ya ka ni ka scheme kinong kendong menta kilalat na ka jing pambing banyo set jing set ka balakhen kulum kolong lala banyada hadu sipau hajar tili ki dieng ha ka sibnai na ka jing he jong ka ni district kebadan hadu khat 2000 square kilometer hawa phai sa khubor yele kai ha ka jing le kai test cricket ka baar bat ba khadu jong ka India bat ka West Indies ka balong ha Hyderabad ka India ka lojot ba sipau wicket ya ka West Indies hababe ya ka thong ka balong tang ni phu aron ha ka second inning ka India ka la ban poi sa ka thong tang ha po ka khan ru pen way over claim the half wicket aim ka West Indies ka la ban tie tang shispa afnoron ha ka second inning uni shanap ulayo khusna man of the match ba ja khusna man of the series la yo do Prithvi Shaw kini ka arli kiri minta kin pinkhre banyele kai sa santli ki one day international ka ban sedang nadu ka alfu terik minta ubnai ba ka jini la kai ka ban kong e kan lang hagati ha ka po arbajino phai Kato ko khubor kala kot ko balawan shipli na ka studio jong ko All India Radio Shillong sakin dia por ni se so no bat ka Delhi station na ka banta ko khubor ha ka khtin hindi ha ka por prabaji bat ka khubor ha khtin pharang ha ka por prash pawam kani ga dei ko All India Radio Shillong